Ka lucky draw ba la pynlong da ka Sohra Labour Union, kane ka dei ka sien kaba lai kaba yn sa pynïalehkai ha ka 28 tarik u Nohprah 2024 ha ka por 3 shiteng janmiet ha madan football Ïew Nongthymmai, Khlieh Shnong Sohra. Ka jingthmu jong kane ka long ba yn pynmih fund na ka bynta ban ïarap ïa ki longïing kiba duk kiba jynjar kiba hapoh ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Ha kaba ïadei bad kane ka Sohra Labour Union ka kyrpad ïa ka jingsnoh kti lang jong phi kiba don ka mynsiem leh isynei ïa kiba kum kita. Da kaba thied ïa kine ki tiket lucky draw phin ïoh ruh ban rah ïa kaei kaei kaba phim shym la poi pyrkhat bad kan pynkmen ruh ïa phi. Tang ha ka dor kaba tad bha 100 shi tiket, kawei ka tiket khamakha phin ïoh ban rah ïa kine ki prize. Ha ka kyrdan kaba nyngkong phin ïoh ïa ka kali thymmai brand new Ertiga, bad ha ka kyrdan kaba ar phin ïoh ïa ka kali thymmai brand new Super Carry, bad ha ka kyrdan kaba lai phin ïoh ka kali thymmai brand new Alto K10, bad kin don san tylli ki consolation prize ha ka dor 20,000 tyngka kawei. Te khnang ba phin tip halor kane phi lah ruh ban shu thied online da kaba shu scan lane WhatsApp ha une u number 9366122452. Bad lada don kino kino ki jingbymshai sngewbha phone ha kine ki number ba la ai ha ki tiket. 9366351279. Bad 9436322339. Bad kumjuh ruh ha u 6009642329.